Usardar kashnat nongwa motomer ba estancing jana nongbet ulong ba kajing soi memorandum of understanding MOU penbet put apring menteri rang ba kejala Meghalaya Konrad K Sangma ba menteri rang ba kejala Assam Himanta Biswa Sarma hakmat kesokar India men arpandai trik ulber arcar puar kadai kam khayi ni business ban yonong manu re manu daga bather tenge ekching ya like sarkari autonomous district council rules ulong ba kiwan shwa hima khasi nang tas ka district council sabut ke sarkar jala hendai kumnuk sarkar kanut ban yuroj ka hok kitrai khandau daga badi Assam halor ka regional committee bla khli du sambut menteri rang ba ka jala ba perstun resong uni no lam shnong ulong ba perstun ba Konrad kila syukori pajba daga di MOU penbet put ulong ba shnat nongwa motomor ka kedup san fu arli kishnong rengkat khat pralak ekar ka jaka la panhab sha ka jala Assam kalong ga ka kam tang ban yo nong hikat tu kat ni ulo bu jingkli na ai ka sarkar jala ka yo bor ban soi ka MOU klam ka chung muncur ki trai chaka ba ki bor pe chnong bar banrap bon ra ai ka ni sha Supreme Court to nakaliam chonga kum o sordar jong kanike solarship jong ka hima nongwa motomo nadu bo londo so yong lopen kup bor ban sinsare kanike hima how new snem arhajar khat khanda te kanike hima ka barim tam du na ki hima khasi bat la seng ya kanike hima nadu ka chphotarik jong bana Disember haka snem khat saus pa edi kanike hima khasi ka bala seng da kita ki arkur kakur jana nongbet bat kakur semsa te kini ki arkur ki ju sensar kaliang te kane ke jaka kadei kawei ne kisnat hima kaba khana po kahima so yang bat kane ke hima kaba sensar nadu ndan thai kadei ke hima kaba ju penyeng lene ju bat ya kriti gedustur katkum ke jinglong ukhasi haka kenya ka kriam haka soit ka shor haka shat ka kemen baro kemot ki download haka neka hima handai kini ki jing thoru kiba nadu snem bala bu ya rekod nadu ka spotrik Desember haka snem khat sauspa baka hima nongwa motamur kade ke hima kabala seng bala soit la shor bat ha kane kapor namar daki bons nem nakadeng londo so yong uklam thungi ke kli nong sensar kamta kalasa kane kahima te hadin bala thung haune arhajar khat khandai ngalasdang ban tre ban penbit penbiang ya kane kahima katkum kariti sensar ke kata golong bakane kahima nongwa motamur ngiyo iro ha kajingede ba kajinghe jong kane kahima kadon kumba khat pralak akar kajing he jong kaneka jaka khat pralak akar kamot kajing he kaneka jaka kawei ne ki hima khasi ke balarimta te ha kaneka hima golong ba hadu manta kidon ki menteri kumba ar pho arngot bat kaneka jaka golong ha kaneka snem khat khandai spa nyo phulai kolong ba kine ki snong gi badon ha kanek hima kilarung hapo jong kaneka edi rule jong kaneka district concert kaneka ak rule jong ka regulation jong ka district concert bat hangne la thoru ba kine ki hima kiladon ha kine ki jing tho ha ka snem khat khandai nyo phulai nyo phusam loong ba kini ki hima ki bakan thup ha ka te ka pori kini ki sinong kade ka mau tenjong tarlet damu paham nong taria jalut paham kentem nong mali kor bhangarim kor bhangat mai bat paham jula mau temur te ha ka te ka por kini ki sinong kila rung ha ka ediro la itu ya kane kum ka hima khasi da ka ba ka dise khorser kala penrung ye kini ki sinong hapo jong ediro te hangne haga jingede pat bat kini kisnong kini di kisnong haga te kapor ne kumbalong menta kini kisnong kidon ki baha pahapo jong ne uput usam katkum kini ki dulir jong kahima kabalabu de gelong shwa man shwa kadon hadu san pho pratli kisnong kabalongo kalong hadin bakarne ke regional committee tang supan iba yakini ki kot kisla kala kentaj mardor ban kot yanga siapa ke regional committee namar balai
kadon ke jing temu ke bari jong new CM jongka Sarkar Meghalaya bat deputy CM Ubade Ru Sharman jongka regional committee bat hakadon ke jing penbait ke bari bat chief minister jongka Assam bat ki katu katne ki reurang ba lese ki baladon ktilang hakane kakam boito namar hangeng yoi katum kene ke MOU ke bakila soy kalapan pau sai kedar bakila yu roi yaka hok jong ka hima yaka hok jong ki dong song snong yaka hok jong ki poi ba yaka hok jong ki batrei hok hangne bat khamtam yakane ke hima nong wa kabadon hadu khat pralak akar lakhnyel lot chaka Assam bat layu roi iru yaka ediru jong ka dise konse ni hangne bakat kum keriti sensar kolong balakha shwai kisim lakha shwai kinong yalam jong kisnong gi bafer lakha shwai ke jat beriu khasi bat kabar sakhai ke dise konse kabalai sakhai ka state Meghalaya house nem khat khandai nyo ko ar kabal penlango kumno chief minister bod deputy chief minister habadang house nem yo ko ar u klem khmi nadu tanrai shwapan so ya ka MOU kani kala penlango bat ngila suspek baka don ka jing butu jong ki sapo klem da nyeur chu ya ka hok jong ki pajma ya ka hok jong ki nong song snong ya ka hok jong ki nong yalam hima ya ka hok jong ka dise konse kila bailit ya kane ka roll up jong ka dise konse tikini gide ki nong pen khen an ne pen khen riti bat ki balai uroj ya ka hok bat ka jat benreu dan kalian ni ka hima ngis ngausi hadu kata-kata namar gi download ki jing pensisa brokhoi nadu kini ke epic katkum kadulir kini ke epic ro ki hap hadu ulubari kaput kasab jong ka hima soyong snat hima kini ke epic gila deblum hadu ulubari kahap lut hapo jong ka hima soyong plus nangta kini ke epic ki badai jong ka mau temur ki download ki bahap hapo hima soyong ni don ki evident ki balak ban pensisa bandai ta kata kene ke hima nong wa ro kala de register hapo DC hapo shlong hakas nem khat khandai spa nyo phunreu hakar phusau tarik jong banai mat khat khandai spa nyo phunreu kene ke hima kala de register hapo DC office bat kini kabot ki epic barokhot ki pan scam banadu nong kantem nong mali ro ki hapo hima soyong nangta kine ro ki snong kakor bhanga bro ka weiru ka hapo hima soyong kene ki epic bro khoi ki download si makwa bani thu epic bakine ke baro kine ki epic ki badonru hadu menta ki bahap keleng kine ki snong ki badai ki bahap pok hima soyong katkum jong kene ki idirur hakate ka pos nem khat khandai nyo phlai nyo phusau ki don khat riu teli ki snong hare nai ni ki khat riu teli ki snong ki lapia menta se ki san pu ar teli ki snong Hendai iya kane kamut klaim da kan jok tin ni ki kli nong sensar kolong layu roj ya ka hok jong ki pai ba te na kalian jong i ke hima ni ngausi hadu kata-kata khamtam na kalian ni ki nong sensar la chukan tai mardor hapo ka regional committee kebut kade ka jingle don bor ka jingle thombor ya ka hok jong ki pai ba halor ka khendeu ka sian Kibun ki pajba ki badon ki kot ki sla ki dulir ki download mar ki bala register sapo kadisi office kabapan sisa ya ki jinglong tra yang lor ke jaka bat ki donro haga babun ki skim ke baka blok na po jirang bat ka blok na po umling haga bakila the ya ki jing yarap nak banta ki pajba nak banta ka blok ki download ki kot ki sla handai gerjinar komiti ka khlem bisare kata Haus nem khat khandai spa san phanyau katu galati syaban rung sayong khuli sapleng kataro lasna ya katu jingking da ka blok sning haus nem khat khandai san phanyau khlem de bisar handai la syuk khnyet la khnyet chaka Assam kana ke jingle jong sarkar kapan i ba ka de ke jingle riu khlau bat ka de ke jingle kapam sot nyau ya la ka jong kari bat ka jat ban riu na kalian jungi kumut kum kino yalam hima kumut ngim ban se halor ke jingle jongki bangin haban lek chakayin kasari bakate ke MOU ke jing soy jongki kalom ke jing soy kabam don nongrim markilek chaka sarkar India namar hapori khasi jongi ni hap hapo kasik sadil ak halor ka khndo kasia
Hanre kiwi kiri state hapon dia baga perteki hap haka saben sedia. Hatau perstun tip ya kata penrat tip ya kata nomor hapori kasih gidon hapo kasik sedilak belapan kubor ya kasik sedilak haka nomor kaseksion kaba aspa salpusa. Baga dei geriti sensarpai ba bat kidei ruki kendau private. Dalai kene ke MU kalong ba kadei ke jingle kaba klem akor. Bat hagane roh kasnam khat khandai spa khandai poar ba perstun ten song hiula soy ya kane baula peniru baka hima khasi gede hima nongma rei mentau ba perstun hi penja ya kane ngaptip kajing terwa kajong kin na selendet nyemla su pan batai wat ya kane hima kabadon khat pras lak akar rei ulah khnyet chakasam bat khamtam ru hakane kajing gede ki bahap hapo se melim jo karaj marwet ru hane po ke dirur kilarung lut kisnong barakhot hande ya kane ru khnyet chakasam kane kalalong kajingle ba an kalalong kidei kinong tu ba sarkhaitam kabam ju patja mano hapo karikasi chief minister ba deputy chief minister kidei kinong tu ba sarkhaitam bat kinong pankhenya ka seksedil ak jong ka edirur jong kariti sensar hapdem jong kisiem kilondo loloi bat ka disekonser nei nakalyang jong ngapha ka khubor saka disekonser bakadei ban yeng halor ka hok jong upat khasi bat kabar ngaparu ya ka kaya ka khubor sa sarkar kade ban wen mordor ya katay ka MOU lada kidang kwa ban long kinong mi khmat le lada kin kwa ban long kinong mi khmat ka kut ka badon buram ka supreme court ka high court ka don ngandai ngila ban lek nam ne sa khmat sa ka supreme court bakan stay ya ka MOU namarkan kan namlong ka bak sa siliang hangno habangi biang kikot kisla kamot kan nongrim ngidon bat ngapaya kan ka khubor sa sarkar sa chief minister badon borom bat deputy minister chief minister badon borom baki de ban wem mordor ya ketik MOU kata kade jing karpat nangi kinong sensarima bat kumju bat kinong senong jong ka border area lada kimwen balada ngilale chakakut ban stay ya kate te kamot ngimban se kar phulai kinong bhoi barakhoi kinlek bamja cha ka jaka jong ka constituency deputy chief minister bat sedu karo marbale layu roj ya ka hok jong kipat bat ngakar paru hagajing ade bat kene namta kisem balang ru kimdai ban khen thala halor kajat bandriu barakhoi kidai ban mi sakbat ngakar pat knang nakabanta kari bagajai bandriu bakin mi sakmat nakabta ban yakun namta ka hok bat ki parado prasna ngakan turu ya kajai bandriu khasi bakade ban long kajing atli manta nomor nadu menswa hakabak sarkar kongres kala persyang ban penbeg ini gipot kisan handai kajing besar ben paben kadai halor kikot kislah bat kala saten handai menta pade namar bakiyo i kadon kair kai selendet la sule karki tang san pausnem ro larki takajela kala lombi wada yu breu baladon cispa snem ro parki tikane kapen i ba kadon kai selendet nakaliang jongi nyen nam aili la udah chief minister la udah deputy chief minister kakut kabadon buram kadon kan sabesar bat nyen salek sakayin kasyari kada kalong nakaliang jongi kinong secharima bat kipat ba kibasong hapo bordar area nomor balai kikot kisla nyibiang lut bar khot nadu ge beden nadu ke jings register ke kaputaru chapo DC office nompo bat kalapan scam lut bat nadu ke hima nadu ke sonot jeng sordar nadu ke development jeng ki blok kamot nyelalum nyelapan biang lut kenang ba kane ngin pendek pensa ya kriti ke dostor jong ka hima khasi te nakaliang jonga kalong bagade ngapha ya kane ko khubor khamtam ya ki CM jong di sekonsir ki badon ke jong kit khli halor gari bagajai bariu halor ke hima halor ki snong kidai ban mi sakmat kimdai ban song klikti hapo jong kesuki jong ka khasi hel atanmot di sekonsir te kane kamot ngap keren nakaliang jonga bat sibun lara pikwa ada ban sa selut ikikot original rokhot kamot nyi ngin sa penmi lut ya ka ba kane ka sarkar ka balale landet ya kinong sensar bat kipat ba kibasyong hapo warda katkum kane ke idi rule
Namar shwa ban penbek put nakaliang jong ka disekonser kalapan lo di kikot kisla jong kinong sensar hima. Teka disekonser kalapa ro sa state government. Dan rin dalapoy sa state government chief minister ba deputy chief minister kini kinong yalam jong ka regional committee kilabrat sekendong. Ki klem pedang ya ka jing pha jong ka disekonser. Handai kilayat na jorong. Da ka bakile don bor tombor halor kata ka khendau ka siap. Ka klem pedang. Kane ka peni ba kane ka sorkar kamde ka sorkar demokrasi kade ka sorkar diktator. Sorkar ka balik don bor halor ki barok khoy. Te halor kane ngiyo i bang karpado bang ngapha. Bas khamtam mi ki chief minister ba deputy chief minister. Baki de ban phai biang ya kate regional committee ban penbek kat kum ki kot kisla. Handai kene ke jing le manta ngin nam pediang dali le ro en. Namar kene lo kene gadon ke jing yo nong jongno re jongno handai layu roj ya ke disekonsir layu roj ya ke hima layu roj ya ke sinong kita. Kata kalau nak kalian jongi nyipa ya kan ko kubor ban ngikerpat bakan phai biang balada kan nampai komba ka om kakut ka bahalor ke jing besar kadon ban besar ya ke MOU pi ke MOU kan haba kaya soy ya ke MOU ka habdon ki biden ki kot kislah meno ke hima bat meno ke sinong ila aibor ya ke MOU ban ya soy ya kataka hakmat jong o jong ke sorkar India ni klemai bor ni klemai bor handai kilayat klem kot klem sla na kabala her na jorong ni menta ki pai ba ka basong hapo bordar ni biang ki kot kisla bangin pensisa bangi don siapo jong ka jalami khalaya bat ban pensisa bangi don hapo ka himare khasi ka banadu undai thai ki kot kisla ni biang ka sorkar ka don kot ayu kala ban lek soy kata ka MOU kamdan kat tehnei hangne mi i baka jingle bakala jong sorkar kelong ba chula soy na jorong hajorong ne ka an kan sabisa namar kane ka MOU lada ki phai ne kim phai ro haringin khot yaki bakin wan pensisa manola aibor yau chief minister ba deputy chief minister ban lek soy ya ka MOU namar hangne ka khendau jingi ka ha ba ka siksadil ka sorkar kam don bor ka sorkar kam don bor namar kade ke private lah wat ka sorkar India ro kala itu baya kiput kisam jong kari khasi kide ki bai ki private lah kam de ke government lan na kata kada ong ba ka MOU kan nam don bor namar kam de ka government lan kade ka private lan te komno ka sorkar kanut ban tare bor ya ki private lan halor kanong rim kam don kanong rim kane ka sude ka making jongno ka don kai jing yo nong selendet te kata te kade ka kam jongki nagaleng jong ite ngin nam aili namar ba nadu ka por ba mansuaro ka sorkar India kamnot ban terebor ya ki hima haka khat nyau tarik jong bana yakos haka snem khat khandai spa sau nyau habang ya soy ban ya so ba kari India bat barok ya kermen ge badon bangi ngimdei kibriu kibacu lei lagalek nei hakabang yesoy bakari India kadang long tangul snem khat khandai sau khanyo andrei chispa snem rumpadon pi endei kalong ka basnusi kalong ba andei tang chispa snem rumpadon hadu katne kilale don bor te kane kalong ke jing ibeng ya kari ba kejat panreu te kapa bau ba festun nyau ko ri paradok persnam ya kejat penreu kasih siyu roj bat tombor halor kane kabata te ka MOU kemut kadai tangka bisnes jongno hanrei katkum ki kot kislate ki namla namar balai wat hadu ka Supreme Court ro ka itu bah hapo Meghalaya kidai ki bai private lah kata kanon ki an kirur ki download ki kanon bat nila ban pensisa leng bat ki kot kislah bar